Kane ka pynban ïa phi kajuh ka jingjia kumba jia une u shakri jong U Blei em. Kumjuh ka pynban ïa phi ka jia phi ruh te. Kaei kaba phi sngewthuh ka la ïap bha te mynta. La ka dei ka jingïap kynja mynsiem, la ka dei ka jingïap ka jingïadei jong phi bad U Trai, la ka dei ka jingïap jong phi mynta ïa ka ban shong ban pule ka ktien jong U Blei ban duwai, la ka dei ka jingïap ïa ka ban shakri ïa U Blei, la ka dei ka jingïap em phi peit sha ki sawdong baroh em phi ka jingïap suda. Kum ki shakri jong U Trai em ka dei bynta jong ngi tangwei ba ngin ïathuhlypa bad ba ngin kren. Ngin ïa phai noh mynta sha ka ktien jong U Blei, khlem ban slem shuh ïa ka por. Ngin leit ban ïa peit bad nga na kawei ka jingjia jong uwei u shakri jong U Blei, uba dei ruh u prophet jong U Trai, uba kyrteng u Ezekiel. Te ngin ïa peit bad nga, ngin ïa phai lang bad nga na ka por na ka kitab jong Ezekiel, ka lynnong kaba nyngkong. Ngin ïa peit kaei ba une u shakri jong U Trai u ïaid lyngba ha kata ka jingim lane ha kata ka jingshakri ka jong u. Te ha kaba 30 ka snem, ha u bnai ba saw, ha kaba 5 tarik u bnai, katba nga la long hapdeng ki mraw hajan ka wah Kebar, la plie ïa ki bneng bad nga la ïohi ïa ka jingithuhpaw U Blei. Ka tarik, ha kaba 5 tarik u bnai, kata ka dei kaba 5 ka snem ka jinglong mraw u syiem Jehoiakin. Ka ktien U Trai ka la wan shai ha u Ezekiel Lyngdoh, u khun u Busi, ha ka ri ki Khaldi, hajan ka wah Kebar, bad ka kti U Trai ka la long halor jong u hangta. Ka kti jong no? Kti jong no? Hangto la batai shaphang ka kyrteng jong une u shakri jong U Blei. Uba kyrteng uwei? Kynmaw ka pynban ïa phi u Ezekiel ha kane ka por u dei uwei? Ka kam ka jong u dei uwei? Uwei? U lyngdoh. Bad kane kam dei ha ka por kaba u don ha ka ri ka jong u. Kane ka dei ha ka por ka jingshah ring mraw. Te kata haba ngi pule hangne em, mar shu pule kane ka ktien em, mo katba nga dang pynkhreh kane nga sngewthuh em ba U Blei em u reveal te, lane u pynshai beit em ïa kita ki barit ka jong u. Hangne ngin lap em la batai beit ïa ka tarik, ïa u bnai bad ïa u snem. Ka tarik hangto la batai shisien ka ong kumno, dkhot ba 2 ka ong kumno. 5 tarik nangta u bnai. Mo, nangta kaba dei ruh u snem ïa u? Ha? Ha ka snem kaba katno? Ha ka snem kaba san jong katu kaba 30, hajrong ka ong. Te ha kaba 30 ka snem ka mo. Ka don hangto. Te ka dang ka mo phi tip ne em. Kita ki dei kiei ki barit em kiba U Blei ei u pynpaw ha ki bynta ki bynta. Khyndiat lait na ka topic ne ka por mynta. Te ka dang ka pynpaw ïa phi, lada U Blei em u kren te hangne ïa ki bnai, ki sngi bad ki snem. Um lah tharai ban reveal ïa ka shongkha jong u. U lah ne um lah tharai ban pynpaw lane pyni ïa ka shongkha jong u. U lah ne um lah ne? U lah ban leh em. Suk te haba katne em, katne suk ba te katne lah ba shai beit ki sngi, bnai bad snem. Te ka la shai te mynta. Balei pat em ba u buhrieh ïa ka shongkha jong u? Mo, ka ktien jong U Blei ka ong kita kiba don ka shkor to kin sngew bad kiba don jingstad to kin ïew. Tip kum ki pastor em, ngi sngewbha pastor Byntai ngi dang ïa wad ïa kata. La lah te ban shem mynta em katno tarik U Jisu u ïap, katno sngi bad katno miet, tip ïa kata. Te kumta la batai shai hangne ba kumno une u lyngdoh jong U Blei uba kyrteng u Ezekiel, hadien ba u la shah ïalam mraw em ryngkat bad kita ki paidlang jong u baroh sha ka ri kaba kyrteng kumno to ka shnong? By the river of Babylon. Mo, kynmaw ïa katu jingrwai la pynkylla ka jingrwai jong ka jingkmen. Ki rwai ha ka por bnai, tu bnai mo. Phosi kam dei ka jingrwai jingkmen. Ka dei ka jingrwai em jong ka jingkynmaw ba kumno ïa ka shnong ba ki la pynjot. Ki paidbah Israel, ki paidbah Juda to ka por phi tip ki kynmaw em ba kumno la shah ring mraw te ïa ki. Phosi ka pyrthei bad ka pynkylla ïa kata ka jingmraw sha ka jingrwai jong ka jingkmen bad ka long khongpong ïa kata. Kumta une u Ezekiel ruh ba dei u lyngdoh jong U Blei mo. Ha kane ka por u dei u lyngdoh. Phosi u kylla long pat u nongïathuhlypa ba khraw jong U Blei. Ngin ïa peit ïa ka por mynta, khyndiat ngan pule than shaphang Ezekiel hangne. Ngan peit kaei ba une u Ezekiel em, u dei u shakri jong U Blei. Uba ïoh ïa kata ka jingïathuhpaw, ym tang kata, u ïoh ïa kata ka jingpynpaw ka jong U Blei, ym tang kata, u dei u shakri em uba la jied ka jong U Blei. Hynrei nga ju ong kane, kynmaw kane kawei, sngap bha kine ki shakri jong U Trai ba don ha kane ka jaka mynta, sngap bha ma. Phi tip ne em, phi kwah ban shakri ïa U Blei em, lada ngi kwah ban shakri ïa U Blei te, kynmaw, U Blei em un pynïaid kum ka jingmut ka jong ngi. U Blei un pynïaid kum ka jingmut ka jong u. Teng teng ruh em, sngap bha, kan poi ka por ba sngewsih bha. Lyngba kata ka jingsngewsih ruh em phin sngew ïa la jong ha ka jinglong doh dei. Balei kumne? Hynrei kata ka dei ka jingïalam U Trai. Ngam tip na pdeng jong kata ka daw kali mynne ka dei ba sngewsih. Ngam tip ha ka por phi sngewsih, phi buh jingkylli ïa U Blei ne phi ong Trai nga ainguh ïa me ba ka jia na jingsngewsih. Namar pyrkhat une u shakri jong U Blei em uba la jied da U Blei. Uta u shakri ym tang kata ruh uba khraw, ko ban ong ïa phi, u nongïathuhlypa ba khraw jong U Blei. Ka mut kata ka position jong u ka dei katne te. Hynrei une em u ïaid lyngba kane. Ngin ïa peit ïa ka por mynta khyndiat. Ha ka lynnong kaba 24 ka dkhot ba 15. Ka ktien U Trai ka la wan ruh ha nga ka da ong, ko khun u briew, ha khmih, nga shim noh na me ïa ka jingkwah ki khmat jong me da ka jingshoh kyndit. Hynrei men ym sngewsih lymne ïam lymne ki ummat jong me kin ym tuid. Kumno? U Blei u ong kumno Ezekiel? Un shim noh ïa kaei? Ïa kaei? Ïa kaei kaba khmat jong u ka ym noh? Ïa kata ka khmat jong u ka kwah eh. Ïa kata kaba u ïeit eh. Nangta ngin bteng shuh ka ong kumno? Sa kaba U Blei u da bthah ïa u, ong kumno? To ud, hynrei wat da pynjam, wat leh sngewsih na ka bynta kaba ïap. Spong la ka jaiñ spong, phong la ka juti ha ki kjat, bad wat tap la ki rmiang shyntur, bad wat bam u kpu ki briew. Nangta, kumta nga la kren ha u paidbah ka mynstep, bad ynda jan miet ka tnga jong nga ka la ïap, bad ha ka mynstep nga la leh kumba la hukum ïa nga. Mynstep une u shakri jong U Blei u dang phla ïa ka ktien ka jong U Trai, jan miet, jia kumno? Jia kumno? Mano ba ïap? Shu buh ka jia kumta ha ka ïing ka jong ngi lane ha ka jingim jong ngi. Kata phin ong ka dei na U Blei ne ka dei na u ksuid ne? Ka dei na ei kata? U Blei te la dei ban im em? La u ïeit U Blei la dei ban leh ei kane kane. Ba u ïeit U Blei la dei ban leh ei em mo? La dei u pang la dei ban pynkhiah ïa ka mo? La dei ba ka long kumno la dei U Blei la dei ban leh kam ba te ïa ka. Hynrei U Blei em u ong ngan leh ïa kaba eh tam duh, me tip ne em? Ngan leh ïa kata, me tip ne em, kaba ma me em mem lah ban shah ïa kata. U Blei u leh kumno mynta? U ong ngan shim noh ïa kata ka jingkwah ka khmat jong me, khamtam eh ïa kata ba me ïeit eh. Ym tang kata, phi tip u da bthah u ong, ïam te ïam tang ba wat pynjam. Ym tang kata, ong shuh. Wat sngewsih lymne ïam lymne ki ummat jong me wat ai ba kin leh aïu? Lah tharai ban ïam khyndam ïa ummat. Lah tharai. Lah tharai, namar lah phi tip ne em. U Blei hangne u bthah Ezekiel, me leh kumta kumta tang ba kynmaw lei ha kine ki kyndon jong nga. Shu buh nga ong ïa phi, ïam te ïam tang ba wat ud, wat ud. Phin ïam kumno tharai? Khamtam da la sah bom kham jur lei, phin ïam kumno tharai? Long ta dei. Kumno la sah bom kham jur lei. Mo, nyngkong ïa me ba bom sbak sbak, la bom haduh hun ïa phi. Shi ong ne shi long to la bom haduh hun ïa me, ïa me la miss ep ïa to. Da bom sa i pa i pa thait. Ba ïa phi la. Shi lem ne. Hadien kumto ïa me i pa shi lem kumto. Wan ale kan khun. Katno la ju ïaid lyngba kata, to ra kti la ju ïaid lyngba kata. Ada bom haduh hun em, la bom haduh hun em, sa khroh pa hadien. Myntoi shuh ba kumta te. Ban khroh shuh em. Khroh shuh, balei khroh hadien da biang. Nang te bam jale. Bok bok ja. Shi long kumto em. Te tang ki kmie ruh ki kpa kam tip ki sneng khun kumno te. Ha kumto ka por nen. Bam ja kumno ne bam ka ja. Bam me dei la. Kumto ka por sngewbha. Balei me phah ïa nga sha pyrthei Trai. Me phah ïa nga ki kpa ki kmie jong nga. Men phah ïa nga sha phareng me Trai. Dei ra. Hato ka por pyrkhat phi. Ka long kumjuh te U Blei u ong ïa u Ezekiel ïam te ïam tang ba kynmaw ba phi ummat. Ezekiel ïam. Wat ud. Pyrkhat phi kata ka jingtoh te. Dei tang kata ruh ka jingïap. Kam dei ba ïap mano mano te. Ka nang ko ba phi ïa ka por phi tip ne em. Une u shakri jong U Blei em. Nga ong phi shisien. Um dei ba ïap mano mano te. Ïap ka tnga jong u kaba u ïeit eh. Kaba u ju da ryngkat mo. Da long kumno kumno nga ju ong beit kata, da long kumno kumno em. Ma jia kaei ka pyrthei te. Ban sngewthuh ïa u em. Lait na ka tnga, ym don shuh mano mano. Kiba la don kurim hangne ka sngewthuh bha ïa kata. Lah phi ïoh, mo teng teng ka don ka longïing longsem kam biang kam beit, teng teng ka don ka jingriewra, teng teng phi ïa dom shi kurim, mo phi ïa tim ïa tla, haba khadduh pat em phi donkam hi iwei ïa iwei. Kiba la don kurim hangne kin ong amen. Ko ba phi tip ne em, nga ju ïohi kata ki ju thukhna ngi ki ong ma pastor mo. Ki ong nga ïa dom bha bad i lok teng teng ïa dom bha. Ma nga tip kata ka jia ha man la ki longïing longsem. Nga ju ïohi hap nuksa i mei pa jong nga ruh. Oi mei pa jong nga ruh. Ka mut ba dei ba mei pastor, ka mut mei pastor, ko pastor ïa ki kren bad ka jingjai. Ko kmie, ko kpa. Em. Kam long kumta. Hada poi ïing, hap ong ïa kata, da poi ïing jong ngi em, phin ym lap da ba long kynja mynsiem beit. Phin ym lap da nga ruh da poi ïing nga phong beit da ka suit butai, nga treikam. Nga treikam da ka jingkren syndon. Ho, ïa rah ne ka ben. Em. Sngewbha. Kren kata. Sngewbha. Kren phoh phah ba sngewsih ïa mei pa ruh ki prik pam ne. Kata dei long sem sngewsih. Ym lah leh kata. Bad nga ju ong kata kynmaw. La long kumta em, ym ju lei lei. Lada ngi shim serious ïa kata ngi ïathuh. Pastor, i mei i pa ban ne em ki ïa dom tip ki ïa shoh leh ki ïa. Kata leh ïa u, kata dei long ïa long sem leh ïa u shi kata. Amen. Ba bun ki briew pat em ki shim serious ïa katu kan. Haba shim serious em, teng teng nga ong ki create their own problem. Nga ong ko ba long phi tip ne, nga ong ko ba long phi kata ka dei long long sem te. Pyrkhat une u briew em, da long kumno kumno ka pyrthei ruh te. Haba khatduh em u tip te, ong da leit sha ïing u tip beit don tang ka tnga jong u. I pastor Mawlong ju hikai ïa kata, me ong ba, mo, ki don ki khun, hynrei ki khun teng teng ki long noh ka jingkieng, ka bridge te hapdeng u lok bad ka lok. Teng teng em ka don noh ka gap hapdeng u lok bad ka lok balei, ba ki don ki khun. I pastor Bontu i ai jinghikai ba best ba, khamtam ki khynnah Bible school ki balei jinghikai shipang shongkha. Mo, ba i pastor i ong ba, ïa ki khun ki dei secondary. First, u dei U Blei, ba ar, dei ka kurim jong i. Kumba da long kumno ki sngewthuh jingmut shi kurim ta. Pyrkhat lang ko ba long ïa phi, ha kane ka jaka ruh une Ezekiel te pyrkhat phi u ïaid lyngba kata. Ba U Blei em u ïa kata ruh u ong, Ezekiel, ot sngew ei. Mynta ngan shim noh ïa kane ka kurim jong nga. Mynsngi u Ezekiel u dang leit ban phla ïa ka ktien jong U Blei. Mynsngi u Ezekiel u dang ïalap ïa ka gospel. Da wan phai da miet ja kumno. Ïap ka tnga. Shu mutdur phi long kumta te. Long kumta te, ba bun nga ong nga la ju ai nuksa shaphang kata, nga ong kumno phi tip ne em, don uta uwei u samla. Ba kumno u duwai shi duwai sha U Trai ba u pynkhiah ïa ka kmie jong u. Pawse, U Trai u khum leh kam ba. U duwai ïa kiwei ki briew ki pang kajuh ka jingpang ba pang ka kmie jong u. U duwai ïa kiwei ki briew ki briew ki ïoh khiah. U duwai ïa ka kmie la jong ka kmie kam khiah. Haduh ban ïap syndon. Haduh ba uta u kylli jingkylli ïa U Blei, u phai dien syndon U Blei. U khlem phai dien, hynrei u khlem, um shakri shuh U Trai te. Haduh ka poi ka por phi tip ne em ha ka jingim jong u em. U dang mut ba ka jingleh jong u, ka jingleh jong U Blei ka dei ba u isih u. Hynrei ynda u ïoh ban ïakynduh biang shisien ban ïasyllok ban ïakren em. Un sa tip te ba kata ka jingjia em kam dei ba shu jia kumtu. Ka dei ka jingleh jong U Trai ba khnang em ba un ïoh phla em kaba kham khraw sha kiwei te. Mynta pat sa shisien u ïeng biang em. U phla kham khraw bha. Bad lyngba ka jingjia ka kmie jong u em, pynban ka long ban ka jingkyrkhu ïa ba bun bha ki briew. Teng teng ka poi kata ka por haduh ba sngewsih te, ba jia kumta, teng teng ym lah mutdur ba ka jingjia kiba kum kita. Hynrei nga ju ong beit kynmaw, kawei pa kawei em, ka dei ba ka jingleh jong U Trai. Amen. Nga ju hikai ïa kata nga ong em, ba phi duwai ba ka ïing ka sem kan beit, ngi duwai ba ka ïing ka sem kan kylla, ngi duwai ba ki baroh kin long. Kynmaw teng teng kam ju long. Nga ju ong kynmaw. Katu kam dei ka jingjubab jong U Trai. Katu ngi dei jingjubab jong U Trai. Amen. Teng teng phi duwai em, kam long ko phi duwai te. Katu kam mut ba U Trai kham jubab. Katu ka dei lypa ka jubab. Nga ju ai nuksa ïa phi nga ong ba u don uta uwei u briew. Ba kumno u leh katba lah u kwah, ba uta u maw ba heh bha u kah ïa ka ïing jong u. U kwah ïa ka jingshai jong ka sngi ha ïing jong u. Man la ka sngi u pyrshang bad lade ban ñiad uta u maw. Ma u ñiad bad te u kwah ba un weng uta u maw, ba u kah palat ïa ka sngi jong u. Man la ka sngi u weng, u ñiad shi ñiad u maw. Man la ka sngi u duwai sha U Blei, U Blei um leh ei uta u maw. U ïeh sa hangta, bad kumta ka ïaid ka sngi ki por ba uta u briew haduh ba u la thait bha. Haduh kawei ka sngi u dom ïa U Blei u ong Trai. Nga duwai ïa me, mem jubab ïa nga, nga kwah me Trai ba une u maw te Trai un hap na nangne, ba nga thait ba ka kah pynban ïa ka lynti jong nga, ba khamtam u ka kah ïa ka jingshai jong ka sngi ha ka jingim jong nga, nga la thait ban shakri ïa me. Thait na kata ka daw, U Blei u kren ïa u ong. Me thait ïa utu u maw ba u khum kynriah na me, me khlem peit pat ïa lade me long kumno, u peit ïa lade em, u la kham heh ksah. U klet ban peit ïa la jong em, ba u la kham heh ksah te, ka bor jong u ka la khlaiñ, u klet ban peit ïa kata. Teng teng ma ngi ruh em, teng teng nga kynmaw ka ba long ïa phi kawei. Phi duwai man la ka sngi ïa ka jingeh, phi duwai man la ka sngi ïa kiei phi ïashem, kam jia. Ym dei ba kam jia, ka la dep jia. Katu ka sah, hynrei pynban ka mynsiem jong ngi ka la khlaiñ bha. Ka jinglong mynsiem jong ngi ka la khlaiñ shuh shuh te. Ym lei lei da kam jia ka kam bah to ka por ruh, hynrei peit ïa la jong pat te. Hato nga san em pat ha kata ka jingduwai ka jong nga. Amen, teng teng ngi em ki briew, ngi kwah palat ban ap ïa ka result kita ba kan jia kumta. No. Ym donkam ap ïa kata. Katba ngi dang ap khmih ha U Trai, ka ktien jong U Blei ka ong, un pynthymmai bor ïa ngi. Kam dei haduh ba ngi la jop, ka dei ha ka por ba ngi dang leh aïu. Ngi dang leh aïu, ha ka por ba ngi dang ap khmih ha U Trai. Bad ka ktien jong U Blei ka ong halor jong kata, bad ngin her shajrong kum ki. Ngin ïaid ngin ym. Ngin mareh ngin ym. Kata kam dei ka result, kata ka dei ha ka por ma ngi dang ap. Kata ka ban phi tip ban ap ka dei kaba slem bha, ka dei kaba thait bha, hynrei U Blei u pynshait bor bha katba ngi dang ap. Kata U Jisu u ong ki synran. To ap ïa nga lane to sharai bad to duwai. Ap ïa nga ha kamra. Namar ha kata ka por kaba dang ap, ngan leh aïu, ngan pynmih lane ngan sa pynsleh ïa phi. Bad khamtam eh ngan sa ai kata ka bor ba thymmai jong phi. Ka daw kwah ban ong ïa phi kumjuh, kwah ban ong ïa phi ka jia kum kane ka por em, kaba sngewsih ha u Ezekiel. Ba U Blei la batai ïa u ba un leh kumta, kumta, kumta. Ba kumta u Ezekiel hooid, da phi pule ter ter ïa kane ka jingjia, phin lah ba kumno u Ezekiel ka don ka jingsngewsih hapoh jong u. Hynrei pynban kata ka jingsngewsih em, ka khlem stop ïa ka jingshakri ka jong u. Ka subject ba phi mynta ka sngi ban kren, kwah ban kren na kane ka lynnong kaba pawnam bha kaba ngi ju tip shaphang Ezekiel. Ka lynnong kaba 37. Ka them ki shyieng kaba tyrkhong. Nga ngeit ba bun na pdeng jong phi la ju ïohsngew ïa kane, ne phi la ju ïohsngew ruh lyngba ka jingrwai ba kren ïa kane. Te kumta mynta ka sngi nga kwah ban ïa sam bad phi ïa kane. Ngin ïa peit ïa ka por mynta. Ka ong kumno, ngin ïa pule lang bad nga. Ka kti U Trai ka la long ha nga, bad u la rah noh ïa nga ha u Mynsiem U Trai, bad u la pynshong ïa nga hapdeng ka them, te ka la dap da ki shyieng. To, sa shisien. Mynne lynnong mynnyngkong, nga ïa pule mynne, mano ba rah ïa u Ezekiel? Mano ba pynshait bor Ezekiel, ka don ka kyntien kajuh ka ktien ba la pule mynta. Ka kti jong no? Kti jong no? Kti U Trai. Hangto sa shisien ka la batai hangne ba ka kti U Trai ka la long ha nga bad u la rah noh ïa nga ha u Mynsiem U Trai. Kane dei ka por ba kumno Ezekiel em u sngewthuh ïa ka bor ka jong U Blei katba u dang shakri U Trai. Kumta ïa u ruh la rah da uta u Mynsiem U Trai, khamtam ka ktien jong U Blei ka ong da ka kti ka jong u, ta ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, ka kti kamon jong nga kan don ryngkat bad me, bad ngan kyrshan ïa nga da ka kti kamon ka hok jong nga ïa me. Kumno ka kti jong U Blei ka don ryngkat bad ngi, lane ka don ryngkat bad u Ezekiel ruh kumjuh. Bad kumta ïa une u shakri jong U Blei la rah da U Trai, lane la rah da u Mynsiem jong U Blei. Bad ka long similar bha kane. Nga kynmaw ka don kawei ka dkhot ruh, nga ngeit phi kynmaw baroh, ba u Mynsiem jong U Trai u la rah da ïa u bad u la ïalam ïa u sha ri khlaw. Ka teng ïa uta? Mano ba dei? Mano? U Jisu. Ta ka daw sngap bha, kwah ban ong ïa phi. Hangne ruh une u Mynsiem U Trai te u rah ïa u Ezekiel em, lane u pynshait bor ïa u Ezekiel ba un ïaid em, pynban u khlem ïaid ha kata ka lynti kaba dei, lane ha kata ka lynti kaba long, kumba ngi ju ong mo, ha ka phlang ba jyrngam, lane ha ka lynti kaba bha, pynban la rah ïa u Ezekiel shaei? Ha ka jaka hapdeng ki them bad ba la dap da kiei? Kwah ban ong ïa phi, ha ka jingshakri jong une u briew u la mad shibun kiei kiei, bad kaba kham eh ka long ba u mad hapdeng ka jingïap jong ka tnga jong u. Bad hooid u la ong ïa la jong ba ngam mun phai dien namar nga la rai ban bud ïa U Trai, ba kumta u ïaid shakhmat. Bad katba u dang ïaid shakhmat, hooid ki don ki jingkyrkhu, ki don kiei kiei ruh. Bad kumba nga la ong mynta sa shisien, une u dei u lyngdoh uba kylla nongïathuhlypa. Bad u long lyngdoh lane u long nongïathuhlypa ha ka jaka ri nongwei, kam dei ha ri lajong. Bad sngap bha, kwah ban ong ïa phi, la pynjot bad la pynsniew bha ïa ka ri Israel bad ïa ka ri Juda te. La thang da ka ding, ym don ei shuh em, ym don, la kut te shen ki baroh khoit. Bad kine em ki sah mraw ha kata ka ri. Pynban U Blei pat em u jied pynban na kata kaba ym long ei em u sei ïa une u shakri jong U Blei. Amen. Sngap bha, kwah ban ong ïa phi. U Blei em u ym sei ïa ngi em ha ka por ba ngi biang bha. U Blei un ym pynlong shakri ïa ngi ha ka por ba ka jingim jong ngi ka suk bha, ba ka best bha. U Blei un pynlong ïa ngi shakri jong u ha ka por ba long huri hura bha. Amen. Ha ka por em ba long tough bha, ha ka por bym sngewthuh sngewthaw re, ha kato ka por U Blei u pynlong ïa ngi shakri jong u. Nga ju sngewthuh ong kawei, ha kato ka por U Blei kham jied pat ïa nga. U Blei kham jied ïa kato ka por pat. Pynban u jied em ha ka por re ba long low bha. Ha ka por em ba long huri hura bha. Ngam ong huri hura ba poi sha shisha, ha ka por re ba ka kumba jingmut bha te. Ha ka por bym sngewthuh sngewthaw re. Ha ka por ba nga nang, ha kato ka por nga decide. Ngan pule pastor ne, shakri U Blei ne, ngan long actor ne, ngan long contractor ne. Kita ki lai tylli ki ngan jied ka por ngan long ïa u. Hynrei Soitan u ong, em, me long u contractor. Kumta, sngewthuh em. Jingshisha mynta khynnah ka kwah long pastor, ba u Mynsiem jong U Blei hapoh jong nga u ong long pastor, hynrei u Soitan u ong me long pastor, me long uta uwei na ki tor, te me long contractor. Sngewthuh em, nga poi ka shift, ka shift noh ka jingpyrkhat te. Ha kata ka por kan, haba nga sdang ban leit ha kata ka jingpule em. Hangta kan Trai u kren shibun mate. Hangta ka wan kata ka jingbym sngewthuh sngewthaw. Ba nga ainguh ïa U Blei, ha kum kata ka por U Blei u jied. Ta ka daw nga ju ong mynta shisien, kynmaw ïa phi bad ïa nga ruh. U Blei kham shem ïa phi ïa ka por phi dang shakri U Trai. U Blei u shem ïa phi ïa ka por, don na pdeng jong phi lehse, u shem ïa ka por phi dang ïaid tynriang hapoh surok. Mo, lehse ïa phi sngewthuh ka surok kato shnong ka pat dap ïa phi. Phi hap don kaba kham heh surok. Mo, ha ka por phi dang huri hura bha ka jingim, dang lehse na pdeng jong phi dang dai ni bha, mi kin thei mo. Ha ka por dang pait pait bha. Mo, ha ka por u dang ïoh bha. Ha kum kata ka por U Blei u jied ïa phi. Kumjuh nga kwah ban ong ïa phi, U Blei em un sei ïa kaba bha em, ym dei ïa kaba bha. U Blei u sei ïa kaba bha em na kata kaba sniew bha, ha kaba ki briew ki ong ym long shuh, U Blei u sei nangta. Amen. Te nga ngeit skhem phi ba shong ne em, phim dei ki briew em kiba tough beit, phi dei ki briew ba la long rough bha mynshuwa. Amen. Te nga ong phi kumno ngin phla sha U Trai em, ngin phla sha U Trai em, ynda ngi sngewthuh ka jingim jong ngi long mynshuwa. Kumjuh une u shakri jong U Blei em uba kyrteng Ezekiel. U ïaid lyngba ka jinglong rough bha te. Hynrei kata ka jinglong rough, kata ka lynti ka jong u pat em U Blei u sei ïa kata. Bad kumta la batai biang tu ba kumno la rah ïa u da uta U Mynsiem U Trai bad pynban u khlem rah ïa u em sha kano kano jaka ba kham long sngewtynnat ne sngewsih te. Pynban u rah ha ka jaka ba long them bad ba dap da kiei? Shyieng. Ha kata ka por trai u Ezekiel u kmen ne u sheptieng ne u long trai? Ha ka jinglong briew long kumno trai? Pha phi te. Ka don ka jingkyiuh phi. Ym dei mo shyieng iwei. Ym dei shyieng sngewdam. Skeleton. Kamu, tu peit te, baroh khoit. Sngewdam ibi shyieng suda. U peit em. U i kane baroh khoit. Mo ka peit te nam. Ha ka jinglong briew dei, u sngewthuh dei kane ka long bym dei. Ba u sngewthuh u peit kane ba khot ong kumno kane te. Hadien jong kata ka ong, ka ong ka ktien jong U Blei ngin peit. U Blei u leh ïa u pat dkhot ba 2. Bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong, ba na khmih ki la don shibun bah halor kata ka them. Te khmih ruh ki la tyrkhong eh. Ym dei nga ong phi kam dei tang kawei ka shyieng. Hynrei katno? Katno? Shibun bah ki shyieng ka mut shani. Ka mut hangta rim lah ñiew shuh te kata ki shyieng kiei kiei. U Blei u ong na kata ka ktien ong ba u ïalam sha jan jong kita ki shyieng. U peit em u ong ani kiei kane kane te. Ka mut ka dei ka jaka kaba long, kaba long tyrkhong bha. Ym don ei shuh ruh em. Ka mut ka jaka kaba ym don, kaba long beit, ka mut ym i, ha ka jinglong, da ka ktien pyrthei ka mut ym don future te, ka mut ym don ei shuh da kine, ka mut kine ym lah leh ei shuh da. Kaba long impossible ba kane ym lah, ym don ei shuh te. Ka mut la kut te kata, ha ka jinglong briew ka mut u Ezekiel u peit ïa kane u i beit kum ka shyieng beit, ym don ei nangta. U peit beit ka mut kine ki dei ki briew ba la ïap suda, mut ki dei ki briew ba la kut suda, ka mut ym don ei shuh nangta. Kata ka dei ka jinglong briew. Ta ka dang ko ban ong ïa phi ruh, ha ka jingpyrkhat briew nga ju ong sngap ban da ka ktien. Ha ka jinglong briew dei, kum ki briew te, phi bad nga. Ka poi beit ka por em ban kut noh ha ka jingpyrkhat. Lim dei na. Lim dei na. Ka jingpyrkhat jong ki briew kam lah ban exceed haduh katta katta shuh shatai te. Ka poi tang haduh itu i por em ka kut noh katto. Tang haduh hangto. Ka mut la ka dei ka kam ka jam, ka mut ka kam ka jam jong ki kut noh tang katto. La ka dei ka pisa pilaiñ ka kut noh tang katta. Ka mut tang katta. Nangta, ym don ei shuh. Mut haba khadduh nga shu u briew em, u kut noh. Tang kata, ka mut ka jingpyrkhat jong ngi ruh ka kut noh tang kata te. Ngim lah shu pyrkhat ban ong ba ngan sa leh shu kumta. No, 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 no. Ym lah ban leh ei shuh ruh. Kynmaw ban ong phi, ka poi ka por une u shakri jong U Blei ruh, U Blei u rah ba kaba nga ïoh jingkyrkhu ba kane ka ong ba U Blei u rah ïa u em, u khlem rah mo, kumba rah ïa u Moses sha lum Sinai, ba U Blei u don ka por u kren, Moses, thoh me ïa kine kiba ngan ai sha me. Pyrkhat u Moses em, ha ka por shisien te, U Blei u rah ïa u, kumba rah ïa u Moses, u rah sha jrong jong u lum. Bad hangta u Moses u ïohsngew kata ka sur jong U Blei, kata ka sur jong U Blei kaba long silent lehse, U Blei u kren bad u, ba u da pyni ïa u shibun kiei kiei, Moses me thoh ïa kane, thoh ïa kata, leh kumta, leh kumta. Ba u Moses u dei beit da ka khmat jong lade ba kumno, U Blei da ka kti jong u thoh beit ïa ki hukum beit hangto. Mo, 10 tylli ki hukum, u Moses lyngngoh, wah, the hand of God. Thoh hangto beit. Ba kata ka long maya te, phew sien pat une Ezekiel pat, nalor ïap sa ka lok, mynta pat, pynïaid hi u hei. Ha tyrkhong syndon, ha shyieng syndon. Kynduh shyieng syndon beit kum ong Khasi. Kynduh mat soh lah beit. Ong kumno mynta. Bad hangne phi tip U Blei u pyni ïa u shibun kiei kiei. Ta kata sngap ba ne ka ktien. U Blei em, kan poi ka por ïa ngi te, teng teng u ïalam ïa ngi. Kato ka jingrwai ba ong ma. From the valley I will lift my eyes to the one who. Kato jingrwai ka ong, U Blei em, teng teng u ïalam ïa ngi sha katei ruh, u ïalam ïa ngi shatu ruh. Ta kata nga ong ïa phi, kan poi ka por ka jingim jong ngi ki briew em, teng teng phin sngew haba U Blei u rah ïa phi em, phin sngew long peace bha, phin sngew long ani Trai, ani sngew bang bha Trai, nga don ïa U Jisu, mo phin sngew long, oh, kata ka jingim jong phi em, sngew long beit, oh, let it go, let it go. Sngew nam. Sngew bang bha te sngew nam, sngew long, oh, kata ka jingim, naduh ba don ïa U Jisu, nga sngew kmen ïa jingim jong nga, phin sngew beit kumta sngew nam. Sngew beit, oh, kan poi ba ka por U Blei u ïalam phi, lyngba ka them ka syrngiew jong ka. Kata ka por kan. Kata ka por, phi tip jia kumno. Ha peit sha ka diang ruh i ïa ka jingeh. Haba nga peit sha khmat ruh nga i jingeh. Haba phah shadien ruh nga i ïa ka jingeh. Haleluya. Haleluya. Kan poi ka por kata te teng teng katno phi la ju long kumta. Lait na kawei ka jingeh sa kawei ka jingeh. Rah kti ba ïa lyngba kata. Na ka jingeh ha la ka jingeh katno ngut. Kine kiwei ba rah kti ka mut pat sngewthuh dei. Phi kwah. Kynmaw kaba ong ïa phi, kan poi ka por em phin sngew long best bha namar phi don katne. Kan poi ka por em u Mynsiem U Trai un rah kumba rah ïa phi u Ezekiel ha kita ba long tyrkhong bha. Bad ha kata ka por eh kum ki briew sngap bha. Nga ong ïa phi, phi tip ne em, kane ka dei ka por em, nga ju ong kane ka ktien em ka dei kaba nga ïoh mynsiem bha te. Namar kane dei ka por kaba long tyrkhong, kaba long impossible ban jia ka kam bah ne ka por. Blei em u rah ïa u hata. Ka daw sngap bha ne ka ktien. Teng teng phin ïaid lyngba kata ka jinglong tyrkhong bha ha baroh ki liang. Tyrkhong naduh financially, tyrkhong naduh spiritually, tyrkhong naduh mentally, tyrkhong naduh physically, tyrkhong and everybodyly. Ka mut tyrkhong beit phi peit tyrkhong lut. Hato ka por dei ba bun ki kylli kumne. Blei Trai shakri me jaka ne katne. Kynmaw ki briew ba kylli jingkylli u Trai, u Trai um ju shaniah lano lano ïa ki ruh. Te ka dang nga ju ong shisien kynmaw wat ju ong. A Blei. Kynmaw kaba ong ïa phi kynmaw ba shisien phi kylli jingkylli u Blei dei ka mut em phi pynrit ïa ka bor jong u Trai. Te ka dang ki ktien jong u Blei khlem kren kai re. Ha kiei kiei baroh ai kiei. Jingnguh. Te ka dang ngin ym ainguh u Trai ha ka por ngin ïoh jingkyrkhu. Ainguh khamtam ha ka por ba ngi ïoh jingeh. Ainguh khamtam ha ka por ba ngi long tyrkhong bha. Namar lada ngi la nang ban ainguh ha ka por tyrkhong dei, ha ka por ba don lei em jingim jong ngi ka long ba ka jingainguh. Amen. Te dei kata nga ong ïa phi kumjuh la ïalam u Ezekiel ha kata ka jaka ba tyrkhong bha. Ngin ïa peit ïa ka por dkhot ba lai kaba sngewtynnat bha ne ka ktien ka ong kumno. Ba u la ong ha nga, u khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im? Te nga la ïathuh, A Trai U Blei jong nga, me tip ma me. U Blei u ong kumno ïa u Ezekiel, da phareng sngewtynnat da phareng ong kumno. Pule lang baroh khoit. Then he said to me, Son of man, can these bones live? I reply, Lord God, only you know. Sngap bha kaba ong ïa phi. U Blei em haba ong shi bynta u kylli jingkylli u briew, u peit u reply kumno. Namar ka ktien jong u Blei ka ong ba u Jisu em phi kynmaw em shuwa ban bsa ïa ka 5000 em. Phi pule ka gospel jong u Ïoannis phi lah ban tip ba kumno em ba la batai em ba u Jisu u la tip te kumno ban leh hynrei u shu test ïa u Philip. U shu test te u la tip lypa kumno ban leh. Ka long kumjuh phi te u Blei na ka por u la tip kumno ban leh hynrei u shu kwah ban kylli jingkylli u Ezekiel. U ong kumno to? Da ka sngi u ong kumno? Kine ki shyieng ki lah ban im? Kata nga kwah ban ong ïa phi, teng teng nga kwah ban ong ïa phi, ka poi ka por dei kumba nga ong mynne sngap bha te. U poi ka por em ba ym i life shuh lane ym i jingim shuh sdang ruh. U peit ïa kine, leh ïa kine. Leh ïa kine te long impossible da kane. Ka mut ym don ei shuh, ym don hope, ym don ei ruh, peit ïa kine tyrkhong raw raw, peit ïa ki la ka jong ka kti shatai, ka khlieh shato, ka kjat shato. Khie jong ngi hap wad kawei pa kawei ka shyieng, pyndait hangto, teng ïoh ïoh kum ïoh da ka shyieng khyllung, da ka kjat khyllung, ym dei kane. Ka mut ka long puzzle bha te kata, u peit ïa ki ym ine jingkyrmen shuh, peit ïa kane. Ka dang kwah ban ong ïa phi, teng teng u Blei u kylli jingkylli na phi ruh. Na kaba ym long ei ei. Sngap bha. Lada ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dang lah ban pyrkhat em, u Blei um lah ban leh kam bah. Lada phi dang lah ban pyrkhat da kane dei, u Blei um lah ban leh kam bah. Nga nang hikai ne ka sngi ma ka pynkynmaw mynne ka sngi wi kong ong ba, ong ainguh ïa u Blei em ba kum ki briew dei Messenger kaei kaei mo pyrkhat da kane te. Namar katba phi dang khuslai ma phi ïa uto u khun dei, u Blei u shong kumne. Balei? Namar phi la kham khuslai ma phi te ban ïa u Blei. Te kata nga ong sngap bha ne ka ktien. Wat ai ba ngin khuslai ngi namar kiei kiei. Ktien jong u Blei ka ong da kaba bret noh ha ki kjat jong u ïa kita ki jingkhuslai jong ngi baroh namar u dei u Blei ba sumar sukher ïa ngi. Amen. Ka mut kata em kwah ban ong phi tip ne em. Ki kam bah ki jong u Blei dei ki jia em na ngi em ha ka por ba ngi sngewthuh ym don hope shuh, ym don jingkyrmen shuh, ym don jingim shuh, ym don ei shuh, ym don ruh. Hangta ka sdang ka kam bah jong u Trai. Amen. Phi dei ki kam bah jong u Blei. Ha kaba i mei i pa jong phi mynshuwa, na bynta jong phi. I duwai la kan phew sien shuh ngam tip. Katno spah sien shuh. I la ïaduh jingkyrmen bha ïa phi mynshuwa. La kan dei lehse mynshuwa phi pang bha. Phi la dei ban ïap. Ne lehse phi dei u briew ne ka briew kaba lyngkar bha ka jingim. Phi la dei ban kut. I mei i pa i duwai bha na bynta jong phi. Ym lah, ym sngewlah leh ei shuh. U Blei em na kata kaba ym lah mynta u pynshong ïa phi hangne. Phi ba peit na ka por ruh kumjuh. Kynmaw kaba ong ïa phi. Ïoh lehse phi peit mynta em. Phi la long kaba sniew tam duh te pynban mynta em phi ïohsngew ne ka ktien dei bad ka long pynban ka jingim ïa phi. Amen. Te dei kata u Blei na ka por u ong lah ban leh kam bah, lah ban leh kine kiei. Very simple ruh Ezekiel jubab, u ong kumno? U ong kumno Ezekiel jubab kumno? U ong kumno? A Trai, me tip ma me. U khlem jubab spiritually hangne. U ong U Blei, hato kine ki shyieng ki la mad ne em? U Ezekiel kam ong re. A U Blei ko Trai Kynrad, ap ngan duwai shuwa ma nga. Ngan ïoh jubab ngan sa ai ïa me. Jingkylli ba simple ba. U Ezekiel ruh u ong kumno? A Trai, me tip ma me. U Blei u peit ïa u, u ïeit ïa u. Ka mut everything ngam dei jingleh jong me, jingleh jong nga. Me ai charge ïa nga ïa kata. Me jubab ma me em ban pynlong ïa nga ba ngan leh ei na bynta kata ka jingkren jong me. Amen. Ka dang ko ban ong ïa phi kajuh ha kane ka por te. Ka jingleh jong U Blei em ka dei ka jingaiti jong ngi ha ka kti ka jong u. Amen. Nga ong ïa kata shisien, U Blei, i ma ju ong beit ka ktien, U Blei u long uba khraw bor, tang ba u dei U Blei u bym ju leh donbor. Sngewthuh em, ka mut u ai ngi ka mon kaba la luid beit, phi jied ma phi, phi leh kumno. Lada phi sngewthuh to ka mon phim lah phi aiti u, U Blei un ïalam kein ha kata ka mon ka jong u ïa ngi phi wei. Teng teng pat ngi ïaid da ka mon lade, da ka jingstad lade, te kumta kein ngi bakla na kata ka lynti. Namar ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ngin peit beit ngan ka por, shithi sha ki nong Philippi. Ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 13 ka ong kumno. Namar dei U Blei uba trei hapoh jong phi ïa kaban mon ruh bad ïa kaban trei namar ka jingsngewbha jong u. Mano ba trei hapoh jong ngi ïa kaban mon? Mano ba trei hapoh jong ngi? U Blei. Teng teng nga ong phi hooid, ka dei ka mon ka jong ngi ma. Hynrei lada ngi aiti ïa kata ka mon ka jong ngi ha U Trai, u dei U Blei ba trei hapoh jong ngi. Nga kwah ban kylli jingkylli ne kawei, sngap ma. Peit sngap mynta baroh khoit. Hato ka dei ka mon jong phi ba phin long kumne? Hato dei ka mon jong phi ban kylla bamut? Ka dei ka mon jong no pat? Jong U Blei hapoh jong ngi. Kam dei tang ha ngi, ka dei ha baroh shi tylli ka pyrthei. Hynrei kine kiwei kim pdiang, ki ong ba ngin ïa bam, ngin ïa dih, bad ngin ïa ïap noh. Kata ka ktien mynsiem te ong hikai ïa kata. Ka pyrthei kam kwah kein, jingshisha U Blei u trei beit te ha uwei pa uwei u briew ïa kaban mon, ïa kaban kohnguh ban leh ïa kata ka mon ka jong u. Hynrei ai nguh ïa U Blei ïa nga bad phi, ngi ïa mon ha ka mon U Trai. Amen. Ba bun kiba long kumta ki ong em, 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 em. U peit ïa ka jingshakri, u la jingshakri i boring kumta ter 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 daw. Namar ba ki i boring ïa katu em, peit mynta ïa ki pat jing i boring te. Ym dei na? Em? I boring kylla mynta te peit ïa ki. Ym dei na? Te ka dang ban ong ïa phi, kynmaw ba kumjuh hangne phi tip ne em, U Blei em u take charge noh ïa kiei kiei. Namar une u shakri em u aiti, u ong, me tip ma me Trai. Leh ma me. Ka long kumta, kynmaw, ha kaei ba phi jia em, wat nym pyrshang ban leh da ka jingstad lade, kumjuh jubab, Trai, me tip ma me. Amen. Namar haba u tip U Trai pat em, kam un leh ei, te ka daw leh kumno, to ka por ba ngi peit jia kumno. Ka ong kumno. Dkhot ba 4 u ong, u la ong pat ha nga. Te thuh lypa halor kine ki shyieng, bad to ong ïa ki, a phi ki shyieng ba tyrkhong, to sngew ïa ka ktien U Trai. Kumne u ong U Trai ha kine ki shyieng, ha khmih ngan tian mynsiem ha phi, te phin im, bad ngan buh ki thied ha phi, bad ngan pynmih ïa ka doh ha phi, bad ngan tap ïa phi da ka snieh, bad ngan tian mynsiem ha phi, te phin sa im, bad phin ïoh tip ba nga long U Trai, bad kumta ter ter ter, sa pule phi shi kumto ka bynta mo, ba kumno U Blei, phi tip ne em, kumno shisien u briew te, ha ka jinglong doh u peit, ym don pyrthei shuh, ym don lad shuh, la kut. La kut. Hynrei haba U Blei u ong nga kwah ban leh ei, ngan pyndonkam ma nga ïa me. Te ka dang ko ban ong ïa phi, kynmaw ba ha kaei kaba ngi don em, ai nguh ïa U Trai halor jong kata. Namar ha katu ka bynta phi don em, U Blei un pyndonkam, U Blei lane U Blei un pyndonkam ïa ngi ha katu ka bynta. Kaba lah, kaba sah jong ngi ka dei beit tang kata. Tip ma me Trai. Ma sngap bha ka ktien. U Blei em, un pyndonburom te ïa phi. Un ym pyndonburom sop sop ruh ïa phi. Haba U Blei pyndonburom ïa phi em, un pyndonburom ha khmat ki briew, ha kaba paw baroh. Kata U Blei um ju leh kam bah, phi tip ne em. Malu mala, ne rip ria, ne kyndong kynshrot. U Blei ba leh kam bah re, u pyntip ïa ka pyrthei baroh kawei. Ba pyndonkam ïa phi. Nga la ai nuksa ma, shaphang u Lazarus. Shaphang u Lazarus te, ba kumno ba u leh kam bah em. Kam dei, phi tip, malu mala, ka dei kaba long impossible ma kato ka por te. Ym lah shuh te ban leh kata. U Blei u kylli, hangno, ba, kaba ka sngewtynnat ka long ba u Jisu shuwa ba un pynim ïa Lazarus em, u kren sha u Kpa. U Kpa, to sngew ïa nga ba nga kwah ban leh kam bah, khnang ba kine ki briew baroh kin tip em ba me dei ba phah ma me ïa nga. Ba u kren u ong Lazarus mih em, u mih u Lazarus te. Bad ki briew hangto ki tip baroh khoit em ba une u dei U Blei. Bad hangta phi tip ne em, ki pyndonburom ïa U Trai lyngba jong ki. Bad khamtam nga kwah ban ong ïa phi, lyngba ka ïing ka sem jong u Lazarus. Amen. Ba ki tip te baroh, baroh ka shnong ka thaw, ki tip te baroh khoit ba don sha U Blei te ba lah ban leh kane, kaba long impossible. Te nga kwah ban ong, phi tip ne em, ka kam bah ka jong U Blei ban leh ha phi ha nga em, kam dei ra ha i kamra barit. Ngi duwai te ngi duwai ha i barit, hynrei ka jingleh jong U Blei kan dei ha kaba, ha? Ym ïohsngew kumno? Hangno? ha kaba paw. Ka daw nga ong ïa phi, un leh em ha kata ka por ne ha kata ka jaka kaba ngi sngewthuh ngi eh bha. Amen. Ngi sngewthuh ngim lah shuh. Tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, pynkohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Tip ba me Trai, bad U Trai un pyndonkam ïa ngi. Bad kaba sngewtynnat hangto em, U Blei u lah ban ong U Blei te, shi ïing baroh khoit ïeng. Shi ïing baroh kin ïeng beit. Ym dei na? Baroh shi ïing kin ïeng te. Ki lah ban long kumta, bad u lah ban ong baroh shi ïing ïeng. Leh kumta kumta, leh kumta kumta. Ka lah ban long beit te. Hynrei U Blei khlem leh da lade. U pyndonkam ïa uto u shakri jong u. Kren ma me kine ki shyieng baroh khoit. Ba kumta u kren ki shyieng. Shyieng baroh hangto kumba la batai mynta, ba kumno u kren ïa ki shyieng baroh khoit ba kin dap da ka doh ka snieh, ba un ten Mynsiem U Trai. Bad kumta ka jia. Phi tip ne em, U Blei u lah ban leh ei beit. U lah ban leh. Hynrei U Blei un ym leh, phi tip ne em, lym da pynpaw ïa kata ha ki shakri jong u. U Blei un ym leh ei em ïa ka ïing ka sem jong phi lym da phi duwai ïa ka ïing ka sem jong phi. U Blei un ym leh ei em ïa kano kano bynta te lym da ngi em ngi aiti ha u. Bad U Blei un ym leh ei em lym da U Blei un pyndonkam ïa ngi iwei pa iwei. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kynmaw, ha kato ka jaka lane ha kano kano ka bynta phi don em, aiti ha U Trai dei, bad tang kawei, kren. Amen. Kren. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kajuh ka jingjia kumba jia une u shakri jong U Blei em, kumjuh nga kwah ban ong ïa phi, ka jia phi ruh te. Kaei kaba phi sngewthuh ka la ïap bha te mynta. La kan dei ka jingïap ba kynja mynsiem, la ka dei ka jingïap ka jingïadei jong phi bad U Trai, la ka dei ka jingïap jong phi mynta ïa ka ban shong ban pule ka ktien jong U Blei, ban duwai, la ka dei ka jingïap ïa ka ban shakri ïa U Blei, la ka dei ka jingïap em phi peit sha ki dieng sawdong baroh em phi i ka jingïap suda. Kum ki shakri jong U Trai em, ka dei bynta jong ngi tang kawei ba ngin ïathuhlypa bad ba ngin kren. Amen. Namar don bor ha u thylliej. Ka don ka jingïap bad ka jingim. Bad uba ïeit ïa ki em u bain u soh jong ki. Nga la ju ïoh jinghikai ïa kata ba nga ju leh ruh. Nga kynmaw ngi don u jhur ha ïing te. Leh uta u jhur te ngi kren. Don ar tylli jingthung ha ïing em. Ïa une u jhur uwei nga tim beit. Nga tim beit une u jhur, nga tim, nga tim sha beit te. Nga la tim, nga la tim beit ïa kata ka sngi uta u jhur em. Ba une ba nga la kyrkhu bha une u jhur. Tip long shisha nga la ïohi ïa kata, nga la da ïohi da shakhmat. Ba kumno une u jhur ba tim em u ïap shisha. Shi sngi la sa u ïap noh. Une pat em u phuh bha, u seisoh bha. Te ka daw nga sngewthuh hangta em, phi tip ne em, don bor bha ha ka jingkren ka jong ngi. Te ka daw nga ai mynsiem mynta ïa phi ruh kumjuh ha kane ka por. Kaei phi don em, kaei phi shem, kaei phi mad dei, ka dei ha ka shyntur jong phi, kumno phi kren. Teng teng phi jia shibun kaei em phi ong Trai, bha ba ïap noh. Ïa long sha kumta. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi kumjuh te, teng teng em kaba long impossible bha kata ban leh, kaba ym lah ban leh, kaba ym lah ban dur, kaba ym lah ban don ruh te da ka jingpyrkhat jong u briew. Hynrei U Blei u ong to kren ma me. Ngan leh ïa kaba me kren. Lane me kohnguh ïa ka mon jong nga, kohnguh ïa ka ktien jong nga, ngan leh ïa kata me kren ma me. Kaba long kumjuh ïa nga bad phi ruh. Kaei phi i sawdong jong phi em, ka dei ha nga bad phi. Nyngkong ngi aiti ha U Trai, bad kaba ar dei ngi kren ma ngi pat lyngba kata ka jingbthah ka jong U Trai. Amen. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba bun na pdeng jong phi nga la tip ma, phi la ju ïashong bad nga bun sien, phi la ju ïakren bad nga bun sien shibun kiei kiei. Don na pdeng jong phi duwai ruh ha ka por ïa ka ïing ka sem, mei pa, ba kumta ter ter. U Blei un leh kam bah beit lada ngi kren ha ka kyrteng Jisu. Bad tang kawei, wat nym kren da ki ktien kiba sniew, wat nym kren da ki ktien kiba ïap, kren da ki ktien kiba dei jingim. Amen. Ba kumta nga kwah ban ong ïa phi, tip ne em hadien jong kane em, ba kumno U Blei te u sei na kita ki shyieng em ïa ki shipai te. Shibun ba U Blei u jied na ka bynta Israel bad Judah. Pynïeng ïa ki ha kata ka por em kum ki shipai ba khraw bha te. Namar balei? Ba u don uta u shakri jong U Blei ba pynkohnguh ha ka mon ka jong U Trai. Ba mynta kine shibun bah ki paidbah. Te ka long kumjuh ïa ngi ruh. Kynmaw, kwah ban ong ïa phi, ha kiei phi ïaid lyngba ha ka jingim lane ha kano bynta em, kynmaw tang kata kawei. Aiti ha U Trai bad kren ma ngi. Kita baroh em kin long jingim beit. Kynmaw ne kawei pat, kata kan ym jia pat ha ka por ka jong ngi, kan jia ha ka por jong U Trai. Namar shisien, namar lada ka jia ha ka por jong ngi, Soitan ha kajuh ka por phi tip un thep da ka mynsiem bym dei pat. Kawei na kita ka jinglong ka dei mynsiem sngewsarong. Kan jia ha ka por jong U Blei. Bad lada kam pat jia pat kata ka kam bah, U Blei u dang ong ïa ngi pat, ap ïa ka por ka jong nga. Bad katba phi dang ap khmih pat em, yn pynthymmai bor ïa nga bad phi. Ïaroh ïa U Trai. Ki ktien ba lyngkot mynta ka sngi nga kwah ban kren ïa phi. Nga ngeit skhem pat ka long ka ktien jong ka bor te. Namar nga kwah ban ong ïa phi ba bun na pdeng jong phi ha kane ka por, phi duwai te shibun kiei kiei, ha ka ïing ka sem, ha kiei kiei, ki jingim jong phi man la ka sngi. Teng teng kam ju jia kumba phi duwai ïa phi. Ka jia kumba phi i man em ka kham long sniew man katta katta. Ïoh lehse em ngi kylli jingkylli shibun U Blei te. Balei ba jia kumne? Kumjuh kiba peit ïa ka por mynta ruh te, ïoh ka long kumta. Kam ju jia te kum phi duwai ïa phi, nga ong phi sa shisien, kata ka dei ka jubab jong U Blei. Tang kawei ap khmih ïa U Trai, U Trai un leh kam bha ïa phi. Nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu ïa phi ba peit na ka por mynta. Nga ngeit skhem to kren man la ka sngi ïa ka jingim, kren man la ka sngi na ka ktien jong U Blei. Bad shang ko ba nang ïa phi. Khyndiat sngi bad khyndiat por phin ïeh kam bha U Trai. Trai un kyrkhu ïa phi, bad Trai un leh kam bha ïa phi. Ïaroh Trai.